Ha kane ka video ngin ïa peit kumno u Cristiano Ronaldo u ïoh ïa ka Ballon d'Or kaba nyngkong duh ha ka jingim jong u. Ka Ballon d'Or kaba nyngkong duh kaba u Cristiano Ronaldo u ïoh dei ha u snem 2008. Ha u snem 2007 u Cristiano Ronaldo bad ka club Manchester United u mih madan 53 tylli ki jingïalehkai ban ïoh thep haduh 23 kol ryngkat 14 tylli ki assist. Ha une u snem u Cristiano Ronaldo u la shah nominate nyngkong ban ïakhun ban jop ïa ka Ballon d'Or. Hynrei sniewbok u Cristiano Ronaldo u la shah rem ha u Kaká. U Kaká uba jop ïa ka Ballon d'Or ha u snem 2007 da kaba pyntam ïa u Cristiano Ronaldo bad u Lionel Messi. U Kaká u ïoh haduh 444 point, katba u Cristiano Ronaldo uba wan ha ka kyrdan kaba ar u ïoh 277 point. Katba u Lionel Messi uba wan ha ka kyrdan kaba lai u ïoh 255 point. Hadien kane ka jingshah rem u Cristiano Ronaldo u khlem da duh jingkyrmen. Bad dei ha u snem 2008 u Cristiano Ronaldo u la trei shitom bha ban thep 31 kol na ki 34 tylli ki jingïalehkai ba u mih madan ha ka English Premier League. Ka Manchester United ka la jop ïa ka English Premier League ha u snem 2008. Bad u thep ruh haduh phra kol na ki 11 tylli ki jingïalehkai ha ka UEFA Champions League. Bad dei ruh u snem ba ka Manchester United ka ïoh rah ïa ka UEFA Champions League. Ha kane ka snem u Cristiano Ronaldo u la thep syndon haduh 42 kol tang na 49 tylli ki jingïalehkai ba u mih madan ha ka Manchester United. Hangne khlem pep u Cristiano Ronaldo u la jop ïa ka Ballon d'Or kaba nyngkong duh dei ha u snem 2008. Ha une u snem u Cristiano Ronaldo u la ïoh khur haduh 446 point, katba u Lionel Messi uba wan ha ka kyrdan kaba ar u ïoh 281 point. Katba u Fernando Torres uba wan ha ka kyrdan kaba lai u ïoh 179 point. Kane ka dei ka Ballon d'Or kaba nyngkong duh ïa u Cristiano Ronaldo. Hynrei ha u snem 2009 ka Ballon d'Or ka la leit pat sha u Lionel Messi, ka dei ka Ballon d'Or kaba nyngkong duh ïa u Lionel Messi. Te paralok, kumba phi la sngewthuh, ka jingjop u Cristiano Ronaldo ïa ka Ballon d'Or ha u snem 2008, ka jinglah ban thep haduh 42 kol tang na ki 49 tylli ki jingïalehkai ba u mih madan. Khamtam ka jingthep kol jong u ha ka UEFA Champions League ha ka final haba ka Manchester United ka la jop ïa ka Chelsea lyngba ka jingïashut penalty da 6 la 5 kol hadien ka jingïakhaid da mar 1 kol. Ïa ka kol ka Manchester United dei kaba la thep nyngkong da u Cristiano Ronaldo, hynrei ka Chelsea ka la lah ban pynïakhaid. Hadien kane la rai mano ban jop, la rai pat da ka jingïashut penalty. Hynrei sniewbok ha ka jingïashut penalty u Cristiano Ronaldo u khlem thep ïa ka kol bad u la ïam pait dohnud ha madan namar u sngewthuh ba ka club jong u ka la shah rem. Namar ba ka Chelsea ka la tam kol lypa ïa ka Manchester United. Hynrei hadien ba poi sa uba shoot khatduh ïa ka club Chelsea u Terry, u khlem la jingshisha la dei sa tang ba u pynjop, hynrei u la kum shoot sharud ïa ka bol. Bad hangne ka Manchester United ka la lah ban pynïakhaid lyngba u Nani. Bad hadien kane la ïaid uwei hadien uwei pat bad u Anelka u khlem thep ïa ka kol bad ka Manchester United ka la lah ban jop ïa ka Chelsea da 6 la 5 kol. Da ka jinglah u Cristiano Ronaldo ban ïalehkai bha ha ka samoi jong u snem 2007 2008, ka Real Madrid ka la soi ïa u sha ka club. Bad u Cristiano Ronaldo ha u snem 2008 2009 u la ïalehkai pat na ka club Real Madrid. Hangne sa shisien ka Manchester United ka la poi sha ka final bad ka la shah rem pat ha ka club Barcelona da 2 la 0 kol. Bad ha une u snem u Lionel Messi u la lah ban thep haduh khyndai kol ha ka UEFA Champions League ban khur syndon ïa ka Ballon d'Or ha u snem 2009. Te paralok, kine ki dei ki khana kiba lyngkot shaphang ka jingjop jong Cristiano Ronaldo ïa ka Ballon d'Or bad kumjuh ruh ïa ka jingjop nyngkong jong u ïa ka UEFA Champions League. Te tad haduh ban la ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun. Te paralok, ha kane ka video ngan pyni ïa phi kumno ba phin ïa shim bynta ha kane ka Lucky Winner mo. Te kane ka dei ka jingpyrshang kaba rit jong nga hangne, ngan peit katno ngut kiba treh ban ïa shim bynta. Wat la dei ka prize ka long kaba rit haduh katta katta ruh, hynrei hadien pat ngan ïohi katno ngut kiba don interest ban ïa shim bynta, ngan sa pynheh pat ïa ka prize. Namar kat haduh mynta ka jingkamai jong ka app ka dang rit palat, ngi dang ai ka prize kaba rit bha. Te khnang ba phin long kiba ïa shim bynta, ki don tang ar tylli ki step kiba phi hap ban bud. Te la don na phi kibym pat paw kane ka option ban ïa shim bynta hangne, phi lah ban update ïa ka app. Bad la don na phi kiba peit ïa kane ka video kibym pat don ïa kane ka app, phi lah ban ñion ïa ka link kaba don ha comment ban ïoh ïa shim bynta hangne. Te hangne ynda phi la dep ban log in da u email jong phi, hangne ynda phi la plie ïa kane ka app, sa leit ha kane kaba thoh, ha kane kaba thoh 1 lak coin hangne. Te ynda phi la ñion ha kane kaba thoh 1 lak coin, te sa leit ha kane kaba thoh Lucky Winner. Ynda phi la ñion ha kane ka Lucky Winner hangne, phin ïohi ba kane ka prize nga la buh 1000. Hynrei ka first prize ka dei 450, yn sa send lyngba ka GPay. Ïa kibym don GPay, kibym lah ban ïoh ïa kane ka pisa, yn thied lyngba u redeem code lane yn pyn recharge da ka recharge card. Te kane ka prize ka dei iba, ka prize kaba nyngkong ka dei 450, ka prize kaba ar 300, ka prize kaba lai 200. Te la don na phi ki paralok kiba ïa shim bynta kiba khlem ïoh ïa kane ruh, wat duh jingkyrmen, ngan sa pynleh ïa kane man ka taïew, hynrei ngan sa peit shuwa ha kane ka jingleh, ha kane ka jingpynleh kaba nyngkong, katno ngut kiba interest ban ïa shim bynta. Te ïa kane ba phin long kiba lah ban ïa shim bynta, phi dei ban peit ïa ka video kumba 2 ne 3 minit, te sa upload ïa ka screenshot kaba pyni ba phi la peit ïa ka video, ba phi la like ïa ka video. Bad kaba ar ka dei ba pyni ba phi share ïa ka video ha WhatsApp status lane WhatsApp group. Wat upload da ki dur kibym dei khnang ba phin lait shah reject. Te ba phin peit ba phi la shah approve ne khlem shah approve, sa ñion hangne na jrong doh kane ba don ne u tick ba jyrngam hangne, ynda phi la ñion hangne kan sa paw ba la approve ne khlem pat approve. Te lada jia ba reject ka mut phi khlem upload da ka screenshot kaba dei da ka dur kaba phi pyni ba phi la peit ïa ka video. Bad sa leh kumba la batai ha kane ka jingthoh hangne, khnang ba phin approve. Ynda la approve ka mut, ynda la poi kane ka tarik, ynda la kut kane ka tarik ba la thoh hangne, ka mut kane kan kut haduh ka 10 tarik. Ha ka 10 tarik yn sa pynbna ïa ki nongjop, bad ngin sa lah ruh ban pyni live ha ka YouTube channel lane yn sa pyni lyngba ka video. Te tad haduh mynta, ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.